Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke National Council hapo ke jingilam jong General Secretary Usamla Wanchwa Suting mentaga arpu kendai tere guri sao arajar arpu sao kile ya kendo ya ke Director jong ke Directorate of Education and Research Training Meghalaya ke kong RS Manar halor ke jing sngokya ha ke bede bat ke jing don jong ki nong hikai hapo ke diet hatlas ken baru halor ke jing don kamba bon jong ki kena puli Pat kaseng kala ajing mudru ye ke director ni ke bentaban penlong ye ke examen jong ke Meghalaya Teachers Eligibility Test lani ke MTET shisen shisnam pat kaseng kala pen sngoru ha ke bedei bat ke jing sateng jong ke baibam ki kena puli diet lani ke scholarship habe ye keran bat ke nong thok khubor na kalyang wanchwa suting ula pentip baku makalong menta ke ni ke jaka ajing hikai ka don tang khat sangut ki nong hikai Hadin bagi arngut kila syapan kendria kamno asyakawai pat kejaka puli. Pada hadin jong kini nakaliang ke Directorate of Education and Research Training ke klempat pendam ya ki kam ke balai theli Henry ki nong hikai ki lahapan su symptom ya ki subject ke balong penban ke jing kia ya ke kam jong ki. Nakaliang ba suting ulo ongru ba ke jing duna jong ki nong hikai kan penlong ru ya ke rukam ai jing hikai ke batlot bat ke bembiang. Haga jingelang bat ke director na kaliang ba suting uli atho ba haga bay day bat ki kam ki balai thli hapo ke diet hatal asken na kaliang ke tanat trekam jong ke DERT kala shimkhia ban pet ye ke jing balai ele ban pen bet ye ke rukom ban pen bena pat ba no ye ke kam bar haga bay day bat ke examen MTET na kaliang ke director kala pen tibru ba kum ke office trekam kala pen kre ban penlong ye ki examen shisin haga shisnem ke ban sedang nadu usnem arajar arpusan Badi ke baibam jong ki kena puli le ke scholarship ru nakaliang ketena terikam kala de ban mang ye ke pisa bat shen ke sorkar jela kan sapelat no Agasmi ngi na liang jong ke JNC Jentia National Council ngila ya kendu badi Madam RS Mana badairu director jong ka Directorate of Education and Research Training na bentaban pensngeu ya ke jing ke baki nong pule hapo ka diet hadus king ba tunjuru ya ke jing ke ba kiba kinong kai ki ya kendu nama ke jing transfer ya ke arngut kinong kai ba don hapo diet hadus king dan du bala transfer ya kini kinong nong kai arngut ki kena school ki ya kendu ya kata ke jing ban yo ya ke jing kai laban ong ba kila yo ya kata ke jing kai ke ba compromise ha ke jing kai namar balai kunta ya kini ki nando bala transfer ya kini ki nong kai om syamla pendap ya ke vacancy kumenta da daki menai te kini ke jingjia kamde syuk sin ke bankong kini ke jing transfer ya ke nong kai kala jia na ke por but haki por ke bala dem andala de transfer ya ke nong kai se ke pat ki jaga la long vacan no ki post leni om don syuk ki nong kai hapo kadayat hadus kain daki benai leni daki snam mat mentaru kala dia biang kunju la transfer biang yakin on kai menta daki benai ndai empat la syampa pat daki we naga bentaban pendap yaki pos ki batli kenang ba konjo yakin on kai ban hikai yaki kena school hakata ka kom hakata ka dur ka babiang ndai kat kembalong menta kinong hikai ki bai hikai ya ki pat ki subject kin haban hikai ya kita ki subject ki balong vekan menta ba kani ka long ka aka ka ba ka ji hikai kin ai kan long ka very compromise kam long ka quality education na menta ki nong pulih hatai ka diet habis kain dan kani ka kam bu ji tang ya ki nong pulih mereka bu ji ru ya ki nong hikai nalor bakilan pendap ya ka program ke jangki na lor bakila pendap ya ka duty ke jangki dan ya kata ke jing tre jangki da ka ba ai jing kai na mata ka subject bagi dei ban ai jing kai badru ai ki training ki prepare nangta kin sahabat ban ai kata extra walking leni overload ka kam ke jangki da kini ka long ka ek baki nong hikai ru ki mat ya ke jing bat ki nong puleru ki sitom ban yo ya kata ka jing kai ka babiang nama kini ki nong kai ki ba sim ya ki wei pat ki subject ban hikai ka bamdei ki chongki ki hikai tang ban pendep ya ka course namar ban kan spoil ka por bahkan ban kan don ke exam ta kenang ban pendep tang ka
tang ya kos kini ki nong kai kin hab baik ban sim extra class ne ban hikai ya ki we pat ki subject ba dei ke jongki pat kani kalong ke ek bangala ong kalong ke compromise quality of education ba ki kena school ki ya apa ka diet that skin bat kani kalong ke jing de halor kani ke dau bangila wan ban ya kendu bat ke madam RS Manat nak benta ban pusngeu ya kani ke jing bat ban dawaru ban pendap ya ke post ni ban feel ya kita ki vacancy nang mata ki early ki post jong ki nong kai ki bala sha transfer kata ka de kwe bat ka ar pat don katu kan ni ki jinga ki ba hapo daya thaleskin ki noi kai bat ki no ki na pule ki ya kendu kum yo ngala ban ong kum ka sanitary toilet ru kam don ka bebiang yo la se andala Jerusalem habawan ke KLR kala ban ur ha kan no por ta kata rung lap singiu ya ka madam baka kenang bak banle ya ke ka ba kam te nakaliang ka madam ru kala kular hi ban simkia ya kini ki arli ki mat ki ba nila pen singiu bat ka barai pan ha ka jingi kendu jongi bat ka madam ni dawa na ka office yang ka DERT bahkan pelong no ya ka exam MTET man la usnem leni annually na markat kumba long menta ni yo iba ya ka exam MTET la pelong tang ha ka arsnem chisin bat kani kalong ka ek ba tu ya ka por jongi kena bat kena pule ru kim yo ya kata ka opportunity leni kinong hikai ru kinsa long ki ba overage khamtam lada haka first attempt ke jongki haka ni ka MTET exam kim la ban pass Henry ban conduct ya ka exam hadu arsnem hadin kalong ke ek jingtu ya ka por jongki nong kai leni jongki nong pule namar ban yo ban appear ni ban appear haka ni ke exam deswa ban pendep ya ka DLED deswa ban pendep ya ka BEd ban pendep ya kini ka simpor ki simpor da kisnem ke simpor kesim nalor ke por kin haban pule kin haban ai ke por ke der ke jongki hadu ban dep ya kini ka DLED bat ya ka BEd Henry anda kila dep te anda kila yo ban appear ha ka exam MTET te haka fast attempt bun ki ba fail bat kini ke jing fail ke jongki kin hap ban apat hadu arsnem naga banta ban yo biang ban appear ya ka exam MTET bat kini kalong ke ke batu ya ka por jongki bat kalong ka waste of time ban up hadu arsnem biang ban yo ban appear ha ka exam namar bunsen ya ka exam ladang i fail ha ka lada unung lada ki ba fail ha ka ni ka MTET exam ha ka fast appearance kila ban yo ya ka experience nang tu te Henry lada ka DERT kan conduct man lau snem kan long ka ek jinggirap kan long ka jing ai opportunity ru ya ki samla pule ya ki nong hikai ki bakwa ban apply ya ki post sorkar ban hikai andala don kita ki post dan ledaka DERT kan conduct ya kini ka exam man lau snem kan long ka ek jing toy na ka benta jong kitu ki kena ki ba pule bat kitu ki nong hikai ki ba tang ban yo ban appear ni ban pas ya kini ka MTET exam kumba ngilayo iba ka CTET exam ya ka CTET exam ka balong jong ka central kala ban penlong ya ka exam hadu arsin ha ka chisnam ka ka ba kala penting na ni ka assurance ka bala ay menta ka ba madam ila ay ka assurance ba ya ka ni exam MTET on penlong na du usnem arjar abusan but nadalong ka bala kin continue man la usnem ban penlong ya ka ni exam teknik kedai pat ka kamat ka bangile singau haka madam RS Manat baderu ka i director jongka dar DERT te kani ka jing dawa ka jong iru kadai ka sur ka bawan na ki bobun balang ki ba pure hapo ka dayat leni ki bala dep ya ka DLED and leni ka BEd te kani ka long ka interest jongki samla jong ka state di barak kowe tengila singau ya kani padi madam bila long kuntu bila ayah assurance ba on penlong ya ka MTET exam na du snem arjar pesan pat on persyang karbala namar kum ba long menta ka DERT ru kana don ya kata ke jing temu pan penlong ya ka MTET exam man lau snem te ka bakadu ni keren bat ka madam RS Manar
kejing dei bat ka scholarship jong ki kena pulih hapo kadayan bat ya ka niru kala ong bala ya ka pisala dap sanction bat sa katukat ni for kan simsyo ya ka por ande sa stangkat tu katukat ni ki kena pulih kinyo no ya ka scholarship jong ki kata ka kejing kan jong bat ka Directorate of Education and Research Training Mentakas ni.